sa chisen pat kublei phi baro pidang yai pe ye ko kubor jong umau por habing nya chaprang bat ko kubor hagani ko por tung ye pe ye ki mat ki bokongsan jong ka kubor kumne yang persha ka voice of the people basha khang shim banta election ki nong hikai ngimbe pisa kumbakno u deputy speaker ong u president ka AITC tang shujur ho ru ngila hak mare sha juai dawa ka hito ban penbiang doctor ha PHC priang yoksi kipat ba kimde ban khain sting ya coronavirus ong u doctor Laris M kibaduna ha kid khotmen kiyo ya ki jinge da bakar pang na ka an ong u ba CP maukon laple bat kurkhu ya ka shing oi ka sornong po ban penkre ya ka jinglek men Christmas that we have just handed over the letter to the Chief Minister in connection with the notification issued by the government barring teachers, lecturers, professors for holding office of any political organization and local bodies. As a party, we have expressed our shock, dismay, and anguish against the decision of the government to bar teachers, lecturers, and professors from holding office of political organization and local bodies. We have reminded the Chief Minister about the constructive and active role of members of the teaching community, especially in the preceding years of statehood and also during the Hill State movement. They have contributed and have made an immense contribution to the overall and growth of the state. And the state have produced many stalwarts from the teaching fraternity that include Professor Gigi Swell, who was instrumental in the establishment of NEHU, Professor Martin Narayan Majal, who is an architect of the Megahed Transfer of Land Regulation Act 1971, which is one of the finest legislation in the state. Professor R.S. Lingdo, the first Speaker of Meghalaya Legislative Assembly, Professor Alexander Wajri, Professor Korbar Singh, Professor B. Pakem, Dr. B.R. Kharlukhi, Professor P.G. Mavning, and others. Have also reminded the Chief Minister, in case he is not aware, that the university and college teachers are governed by the University Grants Commission's regulation. Therefore, the state government cannot arbitrarily make rule on the university and college teachers. And we have also mentioned in this letter that on the 18/7/2018, the UGC notified White number F1-2/2017 EC/PS in bracket, the University Grants Commission minimum qualifications for appointments of teachers and other academic staff in universities and colleges and other measures for the maintenance of standards in higher education regulation 2018. UGC is a statutory body set up by the Higher Education Ministry of Education, Government of India. Therefore, it is a commission set up by the Government of India. So the state government, as we know, when there is a conflict between the central and state law,
always the central law prevail. So therefore, the step taken by the government is very much unconstitutional. And we have also made mention here that in May 2019, the UGC made a decision that those teachers in universities and colleges who are elected as members of parliament or members of state legislature can continue their teaching duties while at the same time execute the functions as MPs and MLEs without the necessity of taking any kind of leave if they so decide. Moreover, it has been well established by the Division Bench of the Guwahati High Court in writ appeal number 14 of 2001 dated 7th December 2005 that employees in government aided educational institutions are not government employees. So therefore, teachers in colleges and universities cannot be barred from participating in politics and holding the post, the office in any political organization. Letter to the government and ask the government to withdraw this notification. This irrational, unconstitutional, and discriminatory notification must be withdrawn immediately. This is what we have had a discussion also, brief discussion with the Chief Minister, and the Chief Minister has assured us that the government will relook into this notification. That the government will relook. We will see, we will wait for some time, but we will not stop till this notification is withdrawn. Kajing kano da Deputy Speaker kajela Timothy Dishira badena kadau kapisa bagi MLA ka Kongres kilaj ban penyaso syaka All India Trinamool Congress kalapan long State President jangka All India Trinamool Congress ubak Charles Pongrup ban sengot hamula halor kate jingkran ubak Charles baderu MLA kanong thamai habai kran bat mau por ulong bakum kiri orang ba ladaki bu syua khmat ikapisa baro kithong banwanra kajingkala kinompoi sheru kata kadi ke jeng ong jong Deputy Speaker ngamde umta namar ngaru nga join syaka TMC but kadaw kadi ba nga UI jengai nga I ba kani ka parti kadan ka mensim bantrai nam ta ki bodok besok kirang liki juki tila da fi ong ba inlet nam ta ka pisate gam ya hap kai te umban mono boleh nam ta bisa margum ki nong mi khmat imde ban berkhat kumta masih bela berkhat namun tak bisa kan lalu ka kam vimut bantri nam pai ba kanong udlong kanong baba di sim pila le da ta kalinti pila sedang da jing baklai kan ni ngalakren bun sini long kum u riorong ba lani unong mi khmat jong ka bin riu ba jong ka jalahi ba ko we ke ka jing tmu ko bidan api ningkong ban mi sya ni ka lumpung ti kilabunan ki daw ki babun yenga hi simet na boy ha ni ka sign perthai na ko binta ban trade na binta ka steady ba ko am tanam ta jebin yo ni nam ta jalahi ba ko we pan kintiu ya ka lawai jong ka state ki bu ro ba ngi de bandan ka ka jing angnut ban ka jing kwa di dei nam ta apek ba ka ni ka parti karan ka lawai na ka binta bagin trei claim dan kanun ka jing kwa nam ta di simet indre nam ta ban kintiu ya lawai jongki kamtam ki beduk posogi ngapai bakani ka parti ka dan ta mensi ngamong re baki wi kimdan ngamong ne ta ide hakani ka parti ngaso bodan ka jing angnot jing trang jong ka sengi borok wi baki dan ka mensim menteri nam ta beduk bosog ni ilaya ningkong hakani ka kam ba ben so to ye ki pai ba
kamdi ka kam ka basuk padin ri haga jogo porru habang ayai sining surum akli ni ki riu don burom rirong ba wat ki kinong tabut ki badang kenaru sini ki ong em ngiti sini te punsing ni pe yu brio to kata ka di ko ka linti ka jubaba ki ai hindre la fi jedu brio ru video in petkin bakani ka parti ko long ka parti bokum no adin ti hadin bagi lapin laban pen soto yeki ngai tsem ba kin bud ya kan parti nomor ke parti ko bolong sekular te badaya kirit pain betrain nam ta kirit pain ti katahi mengikwa bokongsan ti brio kinsa ki pai ba kinsa soto dia ka karar benai kalai benai ka melele upai ba unang berbicara mar mentali gidan gini ki platforms fair ki social media ba ki khot mo lembah gini ti karar benai yu tang karar singi belayu kini snow karar kanta kilade tablut pimla banya buri naki dia saya pimla sailut ke jingle ha jo ka sing AITC All India Congress West Bengal haki state hang ta bisa semplain jadi ke parti bagi laban pediang gile bani kenduk yo Dr. Incas yang ka PEC yoksi abaya discuss lang batu itu pun gijing duna po jong ka PEC jongi namar haduk menta ke sarkar kan pakli ka inauguration tagawer ngi kwa naga kormen bakan wan plino ekata bakan sukno ban pembiang gi jingron kamu tema namar kumba sinong gendong te kumba ya kun suat ingi te stay bahap pe yu to ka area jong stay tang sujur ho hawan marek seduk jawai ngila mo wan namar ngi degi beduk stay ndai barus pa tengi kerpat naga kormen jongi baka singa bahawan wan pe lam ingi stay tas ka weru namar ngi wan keparjan mit ang tengi puang te kalaj umdon tangha office jongu Dr. Inchasi badon kalaj babiang ta hawai pat umbiang balai na galiang jong kormen kawan pe chete ye kalaj ru ko we bun jing lunang te ko bet chat umdon conference room ru umdon reception ru umdon tas ke mo wan bikin la wan pe chete sa area jongi das ko weru ngi kerpat nagaliang jongi ka HITO sa area ni kerpat naga kormen bat naga health department baka snobaban wan pa no so we doktor ban kam so doktor ban yarap te namar da subu dale yung doktor marawan ban page itu papang namar ho hagiting imbro don magi kaban wan page le page bahayang samsi yang manong balak wan sa jakatri ar adu sipnai don kiteng haplay namar ni kerpat nag sarkar bakan pak sa we doktor site nakapak do PM MBPS ne do ayus ru mlele ni pidang ni kata tas ko weru adu unta umdon doktor beniat amte bat ka supervisor PHN ru umdon ra fiscal head nos adu unta ko nagaliang jong ko umro nilap to si bagasaw ya kata sinong tengam laban patma tang ba kibun pat gi ha area nadu na biar surum don bi keto kuman sponsai kisnong ki ba kham ki mar khap snong sto ki de nadu sarhen narko ter ga sarko ka narko ka khonsnong ga safai ka yoksi ki lakadong ki authme ba ter ki hadu unto haba khaput asam kita ki ba kata ba bat skowai kolom gumne paka jingdawa ga jongi long haki duna ki bonje ki facilities ambulans umdan hadu menta ka dantang ko ka kali private ka ba ki su ai no bisi ning ba jong ko western health tangi la ya kran sai menta ti director ai ka commitment ba in tho so government bakin ai no ya ka taga ambulans so bakin kit nong kit pang tangi ap kato karne por kumban rubnai la ka sarkar kamla bande ni man se ngir gi baki ngidon hi la kai kali lo jong ka ambulans nyin IT no ka wai sha ka health department ada maki kamla ban sekri tangi kermen scam ro ba kene kum bakala
kular ka sorkat jong pandat bunong kan dai kan new mai khla ba kinla kin simkhya digan ka kam nang ba kani ka jing dawa ka jong tang hapo district tang hapo area handrai habro ka jantia hi bro ko wai nang ba adu mentangi lagi ba pun ki jing duna ba ki kermen sngem kumba u lai commitment na kaliang jong director untuk syai ka government jing jurep pat ke jing wat bani ajung ikung ka na HIT of Pojanti Hills nilap ba ke health department kelong ko ni ke department ke ba bun ke jing ko jing terekam ka Pojanti Hills bun sin nilap pa kinong tiapang dong pang habau kiwan ki civil hospital la ni di CHC la ni di PHC bun sin ki chuan thia tu don tang ki don ki nos ki doktor ki don tang ba hajing dai bat ki dawai da shin bun thak jing na nila ban yo tang di dawai jarho dawai biong kri tang kita ki dawai ngini ki liang ga seng jungi HIT ngi kentui sarkar ba kat bakala ban penbiang kham tam ki dawai kum kini ki por ba ton jingpang khlam bat kiwe ki jingpang ba ki ba se yu pai ba te ada ngi yai pai hak Pojanti Hills ki dan sibun ba ki PCs ki ba dang duna ki liang baro la bon ong kum kawin na ka por se ba ki don gijing ujor kam tam ka nam dong CCs bat kiwe ki CCs kumba ka sapa ya yoksi ka ju gijing duna om dei tangaya ka yoksi andre ha Pojanti Hills si don hi ju gijing duna what ki hadu ki infrastructure ki doktor ki manpower ki ki light ter ti hakawai yang isngi utunat pan yo discuss ba di DHS Dr. Amanwar tagsngi bila ai komitmen ba in persyang na kaliang chui ban ai jing thau ban budin halor kene kam ban follow up kanang ba ki jing dawa ba ki jing juna hagi CCs ki PCs ba per Pojanti Hills kanang bikin long ki ba yai ranti kat kum ke jing quilenti kat kum ke jing wa ba ke jing ang not jong ikum seng ru Wat la kajing sa friang jong uknyang jingpang coronavirus kaladuna Henry kipai ba kimdei ban kain sting ong u Dr. Laris em ha kajing pensyai pai ba mentages ngi hanong strain u Dr. em haba pensyai ha katages ngi u laong bala da kipai ba ki kain sting kan chem jing hadu kata ban sumare ki u laong ru bakalan ka babatam ban yadan na kajing yabin yau te kunyang jingpang kalong da ka ba ITK Ulaong ru bagi pai ba kimdei ban sngam ya kajing ban sotho bakla syapang jong kajing ITK habangi ayo ni vaksin urong hapo kemet jangi upen kre kemet jangi ban yada ban yele persya ya uni khnyang jingpang larangi ai vaksin omdei bangim yo shu ekanega jingpang ngila ban yo ngidang la ban test positif hakano kapor ti dan kiba keliro ketaro ba kamatoy ayu bangi ayo ni vaksin ban hadin tangkat tukat ni ngalyo ay kanigi jingpang kamatoy ayu ba ubri ubala ayo vaksin udang yo jingpang biang defense system lan nika jing yada hakamat jongi ba ngila ban penkre ya kataka ya kataki bor yada hakpo kamat jongi shbo lada menta kini gibompan yo ayo ni vaksin larawan kanika jingpang hapok majongi logma wan unong syun uwan yale percha kamajongi ucubam lengba ya barok ya kamajongi ke dok jam bat kumtaski ski nget sa nang kham yo pang khamring pang harum ngin napoy ke jingthia hadu ba ngimla syu tang manyeng menyai ro bat ngin sepoy hadu ke jingya bro ayo tahu vaksin nginom yok khun syu lani ayo ni vaksin setang hadin arlais nem nginyap nau ni jingpang hi omdei gumta laringi ayo ni vaksin lani utika ngipen kre ya kamet jongi ban yadayo ni ujingpang bon ki ba ong ru ba laringi ayo ni vaksin kalau kumangi ai hi dalde yalde ya uni knyang jingpang injek hi uni knyang jingpang hapok kamet jongi omdei gumta yo i dalde hakini ki por menta kamtam ngish hospital ngish yo hi kini jing kinongpang man ka por
Tika ke kawai ka bangai kalong mau uni kenyang jengpang udai kenyang jengpang ubay bit step ha. Tong hilaban ong ba ngi kum kibriu tengin yo pang hi la dei kapor ba ngi dei ban lej no na kani kapthei da kawan kata kapor ngin sayam na hi. To kataru ka dei tang ba kani ka jingiap na uni kenyang jengpang coronavirus ka dei ka bangila ban yada. Om dei ba tang bangilayo ikan di jengpang ngimla sumarsyo kade jengpang kamangila baniada bat ka kamtame mentangi layo uni vaksin nan ni utika bangila ban ai baniada yaldi ngios ngeu bun kini khana ki bom da shai bhai ni bat bun ki bring ngisyo ngeu kini khana ki khubor national shatai ki bom da shai bhab ki pen kulmar jeng mut ngi ki pen kalan jeng mut ngi i perkhat ke kata jengpang ngiperkat ngisngeuting ro mayol esi tang ladang ilech ka hospital ro ngimlong syu namar ba kin song ngi bangyo e uni ujengpang ngidon uni ujengpang coronavirus bun gibriu kilating tang banwan cha hospital tang ban kini gibriu bala stom juro bun ki bala syuthya stom siyeng ki bakhakun kamtam ki muan syu hospital tang man khakun ki melam syu ikni ki khun jongki ki badan ki jengpang ki babun tang namar ba kiting badawan cha hospital kin syak tes hadin ba kedap syak tes kum topat kin ong ba ulio e jengpang corona kin sa syak keren kum ni kum tai hakibriu yo ikan gi jengpang corona kam tame ladang ilap hakapor badang kham koloi kana kham suk ingi bangin sumar ngili bun ki nongpang ki bawan hospital kum to teng ki wan hospital ki lara haki ne ki jingthia ki mla syu banya jro nangi lakali ula stom kum no nadu menno kini to ki ong malai stom la lai sngi sau sngi la shikthia jingthia lani don ki ba ong ba ki shukhen sting no namar ba don teng ki briu ki ba yo e ken gi jingpang ki shu ong ba ngashu sngo shipment su kriat ngadon jingjer ho tang ba uni jingpang ulong ba klan ba jor hadu kata bateng ngim skoto ya kamet jong ladiro hadu kanu gajing ta jong ni jengpang hadu bangin dathya tlup hapo jeng thya ban ngim la syu ban khiro janki ban habang ngila kelib ha ek jengpang ki ong kuptahi mangal pang kumni kumta tama kim kiting ban one hospital kiting ban le tang shi ki doktor namar ba kiting bikin saphat tes hendrai ngiu i ki wei pat ki nongpang ki bang ngilap kham kloi langi ai dawai ki kham kloi ngilap ban yarap eki ngilap ban pendunai kanika jing trekam jung niu jengpang hapo kamet ke jongki na ka benta ban yo jing tip ya ka jinglong jingman jong kinong shong shnong ki badon ka jingtuna ki khotmen ha ki shnong ki baha mapo jong ka nong stoin CNRD block ka office jong ka district social welfare menta ka sngi ka lapan long ya ka assessment camp ha new nong stoin anganwadi center ha ka take assessment camp la ya trailang but ki doctor jong ka nong stoin civil hospital nalokata ki specialist doctor ki bale ka assessment ki dei ki bawan na shillong ha ka take sngi ki badon ka jingduna hagit khotmen na kileng ki shnong bagantup nadu ki khllung ki khenna bat ki rangba ki le poi hashwa ban snang ya ka take assessment la penlong ya ka jingalang balengkon kabala panya da Dr. Z Marak nodal officer civil hospital Nongstoin ha ka ba la airu ya ka jing panchai lengkon ha ka bai dei bat ka jing tmu jong ka te ka kam nalogata la yo ru ya ka jing kren na uba CP maukon badi BDO jong ka Nongstoin ubala shakot sobha kumu kongsan ha ka te sngi along kani ba kat kum ka policy jong ka sarkar ya kum kani ka balai besnai kam kalong ban yarap iki brio ni ban yarap iki mikpa ban yarap iki khon kumno ban detect ni ban lap kham kloi iki no jing dipa bat ka de ka manta ka sni balai pelong iki ne ka assessment kam ka de halor ka takanong rim ban yarap ki brio ban lap ya ki jing duna hakar khotmet jung ki khon yom phi hakapor ka babyak te ka de ni ba la dangi lap hakapor ka babyak kumot ki doktor ki labanai kejing yarap kejing sumar jungki bat ngasno tenat ban yo ikat ni khroi pi dona kadi kasni ba pi wan la mi ki khon jungpi chakni kam ban ngatra ki don ki barim bat ki don ki bat mairu
kan tu ya por khat mi pa kade ka banta jungi ban pet baki khon ki ti jungi ki biang ki bet hakat khat met baro sarkar ka don tang we ki jimot ban pen bit pen biang ya ka long breu man breu hakani ka ri jungi bar ko we la the people in ka act jong ka PLD act 1996 ban ka policy ba idon ka state jungi la dangi pet na ki tuki na ki rights ka naka rights and protection jungi with daki ya ki breu ki bangkot people with disability ki bon ba ki ba kum ki lokme la kum ki ni ki samla la ni kum ki khna ki ba stom la ni jing stom phila ban shimi ki ni kabo iben dan bala ban le ki no kam ki persha ki breu ki bagi dan ki du khatmet ki ba kam ki breu ban ka jinduna ka khatmet ba hakatu kalis ka ba ki don ke bar put liki arpoi liki kiles jong itu ki bangi penhabi ki hakalis of disabilities but kini ki breu ki ba ki doktor ki don ka medical board ki ba ki don ki expert ki ban check ki ban verify kat kum gitu ki jinglap jungki but kin certify ki na ga certificate jungki but akan tu ya por khat ki bomwan man ta gasni ladapi tip kidang don pat sakwi par ki breu ne ki lo we par ki khna ne ki we par ki jaga ki baki kme kim laban poem da si bakim tip snob haban kan tu ki bagi jumot chung kan ni kam ke mangoi pi kalong ban ya rap yangi ban lap kham kloi khnam ba ki jing sumar kan la ki jing sumar ki la ban yo kham kloi bat kalong ke bas ngo lengo ke jo pot bas ngo shir ke jo pot ban tip bakar kot ke bangi don west ka sales mita naka diasi kidon polat ar hajar ngot ki breu ki badan ka jing dut na kat konmet ladangi Kenya ke population ke bangi don hakani ke district jungi da pi Kenya population bangi don but katangut kidon ki breu ki baduna kat konmet kala kasnu shir ke hadu kata kum shibenta ban pen kre ya ka jingwan jong ka Christmas ka bade ka jingwan long breu jong ukhulung Jesus Christ shakane ga slapertai ka Christmas celebration committee mantagasngi kalala ban play ya ka shingoj bala ban itnat bat penwandur hasor nongpo bat kumjoru ka jingpen riam bat jingpen itnat ban pen kre pen krum shwa ka jing rakhe ya ka Christmas ya ka shingoj la play pa ba da Father Devasa Vachayil bat Reverend Bibi Kemdate but la kurku kurdo ru ya ka te ka shingoj ringkat ki jingduai but ya ka te ka program la wan ru ban penshit pensngan da uba Meral Bonds aim MLA ka nongpo ka kong Magdalene Maulong MDC ko umsning ba si Sirti Superintendent of Police Riboy District kinongelam balang kinongelam shnong ki seng balang but ki riurang ba but la penshit pensngan ha ka te ka sngi de kasur ruai ne ki khun samla ki balang ba pher but ki pulit jong ka riboy nakaliang jong u Father Devasa Vachahil but u Reverend Bibi Kemdate kilapan sa priang ru ye kaktin ublay but ong ba kum ki khon kristan ngidei ban im ka jingim ka babay but light na ki kam thala ban pinkre ye ka Christmas hala ka jong ka donon kum ba ublay ula pha yelau khon bala khamarwe ban siu spa ye ki pom but ai ba kan ka Christmas kan long ka jingkemen ba ki khon ben reo ha ka parthai kin pinkre ye ka sngi ka jingwan long breu jong u Jesus Christ da ka jingya e but ka jingya kemen la jing krendru hagate gisngi da uba Meral Bonds aim MLA ka nongpo but ka kong Magdalene Maulong kibel ai ka jingero ye ka Christmas committee ka bajushim ye ka sinjam ban pen phu pen phing ye ka sor nongpo kum ka jing pen kre ye ka jingwan jong ka Christmas but kum ki rewe kristan ki jurakhe but lekmen man la usnem da ka jing kermen schem ba ka Christmas kanwan ra ye ka jing e ka jingya ma markeliang but kandon ka men same jong ka jing kermen nakaliang kinong mikmat but kiwi nadu kinong elam balang kinong elam seng balang kila ai ke jing ai kuble Christmas but snem tmai besuk bakmen yaki pat ba ka dong riboy but ka jela baro ka wei but ai bakane ka Christmas kan wan ra ke jing kala ha ka men sim but ka rukom per khat perdan jong ki bri kna bangin long kumshi para
Ha ketiga sengi layo ban penkop buram ya kinong ranar papaunam kejela bakuntup yo samla Anastasius rendong sengi bat ke kenhun ki balawan manusia benta dangshen ha kelempung ranar ka balalong ha goa balayo ru mensam ya ki blanket shagilong yang ki badung bat ki rangli jong ka thain nong po kasor nong po kadai snong ka bubun kinong song snong iran bun jat ki balang ki badan hangi ki balang Presbyterian ki balang Catholic ki balang Play balang Chris ki Pentecost ki Fellowship bat kinang bun ki balang Kristen bat iran ru kinong song snong ki bi ki badai na ki balang Hindu ki badai ki Muslim bat kiwi di ki Jainiam ki Sikh ki Buddhist bat kunta tercer kanong po kadai ka snong ka bangia im yasa apalagi kejingi it kejingi teli kejingi long kawe ban ke sorong ang nega por bukum nong nikmat jong nega konsumsi kadai ka snong ka bate song ye kinong song snong bangin long kawe ban kejing hikai ke jong try nong penim jingi Jesus Christ ru kadai kejing long kawe kejing ye teli kejing yat kejing skaurit kumalalam kemat ingi ha ka sedang kani ka bapan song ternat ya kani snong nong po ka bi ke jongi bangin ni im ni nyalong kumni kumbangi long hagi snem ki baladep judon ke jing sho edat judon ke jing kaja ngi im hangi da ke jing sup da ke jing kemen bangi im nyalong kumni kumbangi long kongsan kalong ban sakri ya ki benriu ban sakri ya ki baduk ki barengli ban sakri ya ki khonswet ban sakri ya ki riu benthei kata kadi gijing kai jong try nong pedim jing Jesus Christ ikwa baga message ha kane kasnem jogane kasnem araja buai lengba jogane ke Christmas ka bengi ngidan kalong bengin yai sakri compare ladang ilong kano ka balang compare ladang iruspa ladang hidup compare ladang ili ladang yong compare ladang isngai ladang raiko le ka bakongsan kadi ka mensim sakri ka bengin di bendon kum gijai pendriu ki bau beleu la suspa hasla jong ka perkai lanangin pai kendiat aga bedai naga kecin ga jong belei gospel jong Matius lanong ka ba nungkong gani ka khot ka ba ar arangin pe ka bong hangno lakha yo khulung ban long sim ki jiu ngelayu i yo khulur jong u hamingi ban gilawan ban mane ya u kini gidi kintin ban balanangin pai ya gejwan long breu try nong penim jugi Jesus Christ hasla perkai ya kilaing ya giriu start na rimingi layalam ki lengbau kau klur layalam lenti ki hadu banda poi hasongot hagijaka bala khayo try no penim Jesus Christ daga jing skaurit kata de har sem masi style rantang masi banpe pet mentah ne kan nengot MLA MDC SP but dwara kilang amne man nolang ban ke ban kren abada ne Christmas karena you BJP BJP government bring Jesus to the people. But kilang ne but yala Jesus. Kita हमने अगर तक सिंह राजन की आंगल इतना इंग्लैंड बोले हम बोले की पूरे की बरवाए लो तकमन किलसिम के जंगल जो की आंगल वन रुआए हम चुट्टे पूरे की वन वन रुआए लो तो की बाकी ले लो तो best guard of honor bakila आए या वो जिसु अगर सिंह वा योसेफ मारिया की लाले गॉड जगह बेथलेहेम Unggal ba isni? Unggal ba ay? Unggal ba ay tayo ngay ben? Ngay ngay silya. Mara kiyong unggal ba? But kita, nada even na kita Israel na ay jaga yaw Jisu na katagasing hado katagasing kita Israel kita Israel bro kilabang sisong unggal ka mantre. Subuh ini isi balik, anong iki bandro hagane ka jaga ay bayrum si jaga. 1 rupee. Dekho baki sim hang kaya ako mer udan fast time. तो उसके तंग sim ही दलजे si jaga kila crorepati. Udan ka malay susho. But boy betulai na street banong bandrong banpet kane ka silya jangi ay si jaga. Na
Maki bagi kunsiu jumki hadu puntaro. Kan datrai gilai ban kamai kamau rumah. Datrai nongpo kamlo puntamo. Mele suna mele singiru nongpo lalong ya pe. Tangga na tuakan bangkan mau ya leje ya firu. Itu di jenis ni bagi nang Bethlehem ki simla don mangi gede bandar. Gede bandar. Kuba ifile suna shua yang harus yang kintik. Kita kesini le suna MLA, MDC, SP yang ini klan kumpi kum yang ini, kambes mana yang ini rupiah. Ikumen. Apa assembly orang terakhir seklan kum yang ini. Tinggal ikumen pada. But kejenis ini, kebatinan, di Krishna Bethlehem, tentang pet mangi tentang ini susi ini, program ini, tambah kini kelar niru man kesi. Inde bandu gane kelar. Shua jonga, beri khadar mentan. Bun na preng jung PUE, ba menta kapor, ipulit yarwai bha. Dalam sabatai balai. Chairman bo penyat ya kene kejingalang. MLA Badan Buram, MDC Badan Buram. Ki kenrem gilendan. Kinong syarai, kinong sensyar. Ki perlok perjor. Ki bayat railang. Haga department. Bat baro ki badan hang ni. Ki bayat snow yang kini ketinghong. Ki bayat snow yang ni. Ngidon ar lene lightly ki daw. Balay baki pulut kirwai. Bangim jurwai menchwa. Ngirwai. Tang babun sin ngirwai. Halaki jong ki kiam na jong. Halaki jong ki police station na jong. Henry, ngi kwa ban pet I yak hi yak perthai ba ngi kmen wat la ka ngi don hakakam ka ba ka jingim jungi ka bun ngi jing hakakam Henry ngi ruai na mar ngi kmen ka ba ar ka long bangi kwa ban pet I ka sap ka bangi ngi don kum gajat ben rio ka deg kabayanga kum ukamandan ngasngo kadai ngasngo khan batong bakinong ruai kidei na kani ka district na kani ka sinong mujongpi menne larwai iba timing star kharkungor idei nong sinong jong kanong po menta pinyosngo yai kong iban recently iba siyong basa hani hanong po kasap kadon hagajat benriu kasap kadon hagani ka district kadai kajing sarong yangi ka department bat ka district bakini armud lashai o lashisngi hagakat santrek kin sapenmi tang kawai kajing ruai ar tali kajing ruai dementa ka janmit ngin ruai kawai kajing ruai ka ban penmi hagakat santrek kata kajing ruai kadai na kabenta ki pulut na kabenta ki nos na kabenta ki doktor, na kabenta ki tu ki bamla ban I ya ke Christmas, ki mla ban celebrate ya ke Christmas ban ki bahayang basam namar ki hap ban le hap ban don ha duty. Knang ba mapi ban mga ngila ban rakhe ya ke Christmas ha rukom ko badai. Kublay shibon ikong iban recently. Hakani kapor, setang keliat sini, New celebrate, but menyerah kiru ya ke Christmas. Nasuban ay kublay Christmas basuk bakamen ni pibaro. Christmas juga jingsuk kan long lang hangi iway drala ni firma ku. Kumaka kdir ublay ko hakmi han kayu kun bat kot ya Emmanuel. Kabanilak nakakitab ti Isaiah nyo katsaw. Ay bawni ublay galawan ban IT la ka jingim ban penim ulyo ka jaka hanga ban pi. Setang keliat siru yo beraki ben jabat stop senam bertamai ni kermen ba kau senam undang senam joka jingsuk ke jingkemen ke jingroy pahu pahai biasa ni mat ni kisnam banadet ke jingwan ka klam ke jingjanja ka balai pujat ni mat halala kirum payeng ki jing ba ni duai rumar kelian ku bikun kristan kinyo ka jingsuk ke jingkemen ba ke jing penjanai ka kamkor ka jingem ke jongi amdan jaka yau kun ublay
Henry da kemensim ke jing semurid. Berkemensim juga jing dok ulawan ban hikai yang ni kenuksa. Di kum kukun Kristan. Ai min buat di kemensim juga jing semurid ke ba ublay ulah hikai yang ni. Klem dan nyoben. Klem da ken shiliang yanu. Kemensim juga jing suit kum kukun Kristan ni di bandon. Klem don dok don ruspa don ubahan nyilong kumjo. Hakmat ke jong ublay. Ai kemensim Kristan. Ke jing etli ke jing iet kan long kawai. Wat ai berkata ke jing perniam kum ihang ni. Ni don lang ke jo kemensim. Hindi bandon ke jing per jat bendir ke jing perniam. Kum kukun Kristan ke ublay la buku bentar ke bakrau. Hakani ke selah pertai. Ai bingdan kemensim ke jing iet ke jing etli ke jing long kawai. Kum ke jing syai berkhabar. Bengyo ihang ni. Ai baka jing im jong ngiru kandap. Da ka jing syai hamman lagi kelemat ke bangiyat. Hamman la kidong baki kan bangidon. Yindon kata ka jing ya mak. Ka jing i kidong syun. Ka jing ya mak markeliang kadan kawai ni kinuksa ka babha. Ka bangidai ban pen ipat syakiwai. Kamper langidon hakanu no kelempong. Kamper langidon hakanu kanu kadong. Sejauh berkata galong ba ublay undan rengkat. Haka jia inti junia sela jira pertai berkata galong uang nganlong lem bapi. I will be with you now and forever. Kabanta kabaar kabalang bajong kan ne kajing kular kajong ublay the God's presence kajing don rengkat kajong try haka jingim kajongi. Berkata ka pau haka dingkna haulum Calvary. Kabala ong menlong lem bat nga haka paradise. Bat hadu kababom jukut rukum juk. Milyo ban pli kan syangwat. Rengkat haka jing pli jong ifada divasia. Ngisngong thu syai kedar bahaka jinglong jingman jong kata ka konteks bagi jiu ki em kasyang ot kabala aibam ki kulai ka dei bashna de gidin. Las dangi ka jing em jong try Jesu da ka wooden manger. Las dangi ka jing em jong try Jesu da ka syang ot din. Bala penkut ru ka jing em ka jong ha ka din kena ka bashna de ka din. Kadang ka jing kermen namar kata lengba juga ka por juga jing syep din. Nila abandon kita ke shitom ki babon ki khalam ni ki baro ki jing bom yo kam yo jam kum ki samla ki jing bom chiap tieng bar kham tam hani ke konteks mi em ke jaga ka mi em ki jing jelai jo ki drugs pe kini ki baro ki jing di penbuat kawan ra ki jing shong siri kon samla try wer man ong hanga bar ki ne ke jan mi kolong baga don ka purpose ngadon ke jing tmu de mata jong pi bala mau kun jonga ngadon ru ka promise mata ka jong pi ngadon ke jing kular na mata ka jong pi banga don ru ka presence banga don rengkat lembat pi haki por paro Kumcho ngila paisya ka bukut jong ka tup kubor sa chisien pan kublay fi baro tad hadu begini syambiang kublay shibon.